Presiden jongkari Amerika Donald Trump ula bertenteng biang ya kari Iran ba kadai ban plino ya kalenti na duriau ba Strait of Hormuz hapo sapu prakenta lem kumta kan pendu ya kijaka perpi boarding bakongsan jongkari Iran kabadon hai Iran. Kane kajing berngam teng Trump kadai hadin ba kalakta shibun ya kijing ya inti jong kijahat kit umpenyang bat gas kabalawan lam sya kijing udor ka umpenyang bat gas keleng kiri jong ka pertai. Namar kane kajaka kadai ka bakongsan tam ha ka pertai ban syalan umpenyang bat gas keleng ki benta jong ka pertai. Kadba kari Iran kampat pensengap setia ya kane kajing berngam. Ki kebor kitu ubaka Iran kadang terbombet ya kari Israel kabala pelong hadu shispa ngut ki breu kentup ki hebret kelamen saujur ha ki namding jong kari Iran sya ki benta ka Israel ha di mona henin kasngi ki report kila itu baki ingsa breu ban bonut ki jingtei kila sya penjulur lut bat ki air defense system jong kari Israel ru kimla ban yada ya kini ki namding kari Iran ong ki kubor kadai ke janmit ka ba bah penpau Benjamin Netanyahu mat ki babon ki balaman saw ha kan gajing tanam ding ka Iran la penket sya ka hospital ka bajan ha arat kane gathma ka bala jam sya ka sngi ka ba arflai palat shi hajar saw sawngut ki breu ki layap kan top arspa sawngut ki hybrid ki bala kala langkanya ha kane gathma hapo kari Iran kumba kalong menta wala ka US bat ka Israel ke dikiri baklain ha ki kam thma henry ka Iran ru kam dei ka bakom Watla kinong sensyar bahakli du kari Iran kila lim iway hadin iway Henry ka Iran hadu menta kadang klan hakikam tema kumta ka US bat ka Israel kimlah ban kingsting ya kari Iran ba kadai kari ka batlat